Ka Meghalaya ka ri jong ki lyoh, ka jylla ba la tei halor ka riti dustur, ka culture bad ka jinglong kyrpang, ka ri kaba man la ka them ka sawa da ki khanatang jong ki kpa tymmen jong ngi, ha kaba man la ka tamasa ka kit ïa ka mynsiem jong ka jingïatylli bad man la ka ktien ba kren ka long kum u thri ha ka culture ba itynnad jong ngi. Hynrei hapoh kane ka jingitynnad ka don ka jingeh, ka jingeh kaba buh jingma ym tang ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, hynrei wat ïa ka jinglong tynrai jong ngi. Kane ka jinglong trai jong ngi ka don hapdeng ka jingma, ym da ki bom, ym da ki suloi, hynrei da ka jingïaleh ba jar jar. Ha kine ki sngi ngi ïohi ba ki nong Bangladesh ki wan rung jan man la ka sngi. Ha ngi ïohi ki khubor don katto katne ba la bat da ki seng bhalang bad la phla ba don ki dalal kiba shim pisa ban pynrung ïa ki nong Bangladesh ban rung sha Meghalaya. Ki wan jar jar khlem ba tip, don kiba wad jingbam, kiwei pat ki wad kam. Hynrei kine kin sa saiñdur ïa ka lawei jakhep suki suki ban bujli ïa ki trai ri trai muluk da ki nongwei ba nabar. Kane kam dei tang ka jingïathuhkhana shaphang ka jingwan buhai shnong, kane ka dei ka jingshisha jong ka jingher dor ki trai ri trai muluk, ka jingbym shim khia jong kine ki saiñ pyrthei, ka jingpynjot ïa ka culture. Bad lada ngim kyndit mynta ngin sa long ka pateng kaba khadduh ban khot ïa ka Meghalaya ka dei ka jong ngi. Kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba ki nongsynshar kin ym ïathuh ïa phi, ki media kin ym pyni ha phi, hynrei phi ki paidbah ka Meghalaya phi dei hok ban tip ïa ka jingshisha. Kane ka jingeh kam shym la sdang hynnin ne mynta ka sngi. Ha u snem 1947 haba la phiah ïa ka ri India bad Pakistan, da ki million ngut ki la shah pynkynriah jaka, don kiba la ïaid lyngba sha Assam bad Meghalaya da kaba kyrmen ban kei pat ïa la ka jong ka jingim. Nangta ha u snem 1971 ka thma pynlaitluid Bangladesh ka la wanrah ïa ka jingeh kaba khraw jong ki nongpydwir. Palat 10 billion ngut ki nongpydwir ki la rung sha India, hynrei ym baroh ki la leit phai pat sha Bangladesh. Don kiba la shong la sah junom, kaba la pynlong ïa ka jingwan buhai shnong be-aiñ kaba nyngkong eh. Ha ki phew snem kiba shadien ka Meghalaya khamtam eh ki jaka khappud jong ka kum ka Dawki bad ka Bhollagan la ïohi ïa ka jingwan rung tuh ki briew kiba nabar ka jur bha. Ka Meghalaya ka ïasam ïa u pud u sam kaba jngai haduh 443 kilometer bad ka Bangladesh. Katba ki don ki bynta ki la ker kynroh bad don ruh ki bynta ki dang lait ban rung ban leit wat lada ki kynroh ki don, namar ba ym biang ka jingpeitngor. Ki bor para khappud ki pyrshang ban khanglad ïa ki, hynrei ki jingbymsap, ki jingsynshar khlem da pyrkhat jong ka saiñ hima sima bad ka rukom synshar kaba tlot ka pynsuk ïa ki ban ïoh rung laitluid. Shisien ba ki la rung shapoh, bun ki nongbuhai shnong ki ïoh ïa ki kot ki sla kiba thok, ki ïasoh lang bad ki shnong bad ki sah junom. Kaba sngewsih ka long ba don wat kiba ïoh ïa ka jingmyntoi sorkar kum ki skhim kiba la thmu na ka bynta ki nongshong shnong jong ka ri India. Ki wad kam ha ki kam shna ïing, kam ïing kam sem, kam rep kam riang bad suki suki ki saphriang sha ki jaka sor kum ha Shillong, Jowai bad Tura. Balei mynta u snem ki dang bun ki nong Bangladesh ban wan sha ka ri? Namar mynta u snem 2015 ka Bangladesh ka kynduh ïa ka jingher dor ha ka ïoh ka kot. Ka taka ka pisa jong ka Bangladesh ka la her dor. Ka jingkiew dor ki mar ki mata ka long ha ka kyrdan kaba heh bha bad ka jingbym ïoh kam ka la kiew stet bha. Da ka jingbym don kam don jam bad ka jingkiew dor ki mar ki mata, ki nong Bangladesh ki la duh jingkyrmen, ki la rung sha Meghalaya ban wad kam. Ka jingkylla ka suiñ bneng ka dei kawei pat ka jingma ba pynphet ïa ki briew sha kiwei pat ki ri. Ka jingkiew jong ka um duriaw bad ka jingshlei um ka la pynjot ïa ki hajar tylli ki shnong. Na bynta kiba bun jong ki nong Bangladesh ka lad ban lait im ka long tang ka India bad ka Meghalaya ka la long ka jaka rung kaba suk. Ka jingwan buhai shnong be-aiñ kam dei tang shaphang ki longïing kiba wad kam, ka pyni ruh ïa ki kam runar ba la plan lypa, ka jingkhaïi briew, ka jingkhaïi drok bad wat ïa ka jingrung tuh jong ki lehnoh. Ki samla Meghalaya ki don ha ka jingma ba wat la katta ka sorkar ka dang sngap jar. Ki nongshah pyndik kiba khraw tam ha kane ka jingwan her thma kaba jar jar ki dei ki riewlum jong ka Meghalaya. Ha ki shnong suki suki ïa ki jaka la shim noh da ki briew kiba nabar. Ha ki sor ïa ki kam kiba la thmu na ka bynta ki trai shnong la shim noh da ki nongtrei kiba nabar. Ha ki election ïa ki nongwan buhai shnong be-aiñ la pynkylla kum ki vote bank jongno re jongno. Bad kaba kham sniew ki khun ki kti jong ngi ki la san ha ka Meghalaya kaba ym sngew kumba ka dei ka jylla la jong. Balei ki nongïalam jong ngi ki sngap jar? Namar bun na ki ki ïoh jingmyntoi na kane ka jingwan buhai shnong. Ki nongwan buhai shnong ki kylla long ki nongthep vote lyngba ki kot ki sla kiba thok. Ha ka jingsiew pynliang ki politician ki ïoh ïa ki vote bank kiba ïaineh. Kane ka dei ka jinglehkai kaba jakhlia jong ka jingkwah bor ha kaba ïa ka lawei jong ka Meghalaya la die noh na ka bynta katto katne hajar vote. Ka Meghalaya ka dei ban leh mynta, hangne ka don kaei kaei kaba donkam ban leh. Ka jingkyrpud ba skhem bad ka jingpeitngor kaba pyrkhing bha. Pyntreikam mardor ïa ka ILP, ka jingpynkhreh ïa ki nongwan buhai shnong be-aiñ bad ka jingpynshitom tyngeh ïa ki ID thok. Dei ban thaw da ki aiñ kiba tyngeh ïa ki nongpynrung tuh ïa ki briew kiba nabar sha Meghalaya, lada dei ki politician ne ki nongtrei sorkar ne ki riew paidbah. dei ban pynshitom. Kylli ïa lade ka Meghalaya kaba kumno phi kwah ba ki khun jong phi kin ïoh pateng? Ka ri ha kaba ki riti dustur jong ngi kin im, ne ka ri ha kaba ka jinglong tynrai jong ngi ka long tang ka jingkynmaw? Ka ri ha kaba ki briew jong ngi ki synshar ïa ka lawei, ne ha kaba ngi kylla long ki nongwei ha la ka jong ka khyndew? Mynta ngim dei tang ban ïaleh pyrshah ïa ka jingwan buhai shnong beaiñ. Ngi ïaleh na ka bynta ka lawei jong ngi, na ka bynta ka culture jong ngi, na ka bynta ka hok jong ngi ban long kum ki trai ri trai muluk jong ka jylla Meghalaya. Ngin ym ap ïa ka lashai, namar lashai ka lah ban long kaba la dier por. Por ka la dei ban pynmih ïa ka sur jong phi, ym ha ka jingïashun, hynrei ha ka jingïada. Ym ban pyrshah ïa ki briew, hynrei pyrshah ïa ka rukom synshar kaba ailad ïa kane ka jingbymhok. Ngi dawa ïa ka jingïada ïa u pud u sam, ngi dawa ïa ka ILP, ngi dawa ïa ka jingkitkhlieh. Bad kaba kongsan tam ngi dawa ïa ka jingburom ïa ka jinglong trai jong ki briew jong ka jylla Meghalaya. Namar lada ngi duh ïa kata, ngi duh lut ïa kiei kiei baroh. Kane ka dei ka ri jong ngi, bad ngin ym shah ban long nongwei.